ki ba pet ya ka Good News TV mangi pedang sobhaya phi ha kerteng ka ba thiam tam ka jong dry jani uji sukris ka arpwa terik ubnai jelio ka de ka sni ka ba gen mau ia ya ka kum ka sni u Thomas Jones ka de ka sni ka ba kraw na ka benta jani ki banget mar kum joru ya ka jat ben rio khasi barok away na mar ka de ha ka ni ka sni balawan yu ka jat u rio kraw ublay balawan ra ya ka dak tho ha preng ka jongi ki khasi badru ya ka gospel tata u Thomas Jones u baning kom but kum ta ha ka ni ka miet ni wan ra sha phi ya ka program ka ba kirpang ha ka bangin yo asngo ya ka jinkran pa u Thomas Jones na I Reverend Abanda Shyam Dupri I belong I principal ka Thomas Jones School of Mission ha sora but kum joru ya laitali ki jima ka ba kirpang na I Alexander Yangjo na I wan bor lang kargungor but sa kaway pat na I Arlene Yaupinyo ublay un kurku ya phi Habang apai sao dong perthei ngày y ching pa chong mi able habang apai ching le chong mi ngày y ka pu ram chong mi habang apai sharom shaneng habang akmit cha sa hen bneng men sim trong nga shlei da jink man nga ong mi long bakra men sim trong nga to ke khu ya utrai ya baro ki ba ulale la jing em ula a Nam kat pras pa sao away kalom kas nam ka jing ai a ling ba usa hap Thomas Jones ki kampella jong ublay shari kasi pa I jongi ka gospel blay ban plangi pan hi kai ru ki da pule pan ra ching shai shani ben sim jong a to ke khu ya utrai ya baro ki ba ulale la jing em ula a Ribla ida ublay men bangi long haka jindong jing shai me la pa hangi na shiliang duriao na ri sapni me wan lam ya la ki shakri dai na marba me I yangi Shisha me long bakra Ben sim jong a
trong na tukerku ya utrai ya baro kiba ulale la jing ula la jing ula Nari sabngi ulawan ban prat lenti yari kasih jing nang jing start ula ai hari kasih udah peni hap deng jing babun un hapat mat syam ken randin usyakri namar jongi kori balakerku meladap dakaburam blay ngan syam hae jengkerku ulate lingba syakri jong utrai gospel lawan hari kasih riblakerku kerpan buram blay hangi kan yaisle Shaki way Shaki way Thomas Jones ula ai kajing syakri yari kasih banikai dato hangi u abi kedi ringkat tinjong u blay ulahi kai ban but ya utrai tang ya u bangin syakri syam hae jengkerku ulate lingba syakri jong utrai gospel lawan hari kasih riblakerku kerpan buram blay hangi kan yaisle Shaki way Shaki way kori balakerku meladap dakaburam blay ngan syam hae jengkerku ulate
bajan ngam kari wheels ngayos ngau kasur pawan naki luom kasih nayeng ami ringkat bat ka Bible hakti ino syadin yakai kasem kalenti ka bajngai o kamen ru kalwaj henry men siam kanu ka kende ala nungan poino o syaki luom kasih ablay to kershan lenti bae onda poi syaki luom wat ki dak tho dak tan henry jing yara pu play bana trong tin kasih nga persyang kat nu jing phela kendiat por la nang minta badan kamkum nu haki ban penyo yaki dak tho pala bat ban puli ban tho bu nong rem yaki kom jing sawak tin kasih daba ai ki dak abi kedi ka gospel kampadon hakum kata kapor priudang emani lailum laiwa habadak tin layo lala uli patho kani long lat gospel pan penyo Sius pak shisha ya kani kari dajing wanjang usahab missionary akabakat nutam manul dingkor banra ban pha lem yaku bor kajing pin imba Hak benengkong ka jingo ba kaburam kalong yaw blay ubala panyo apat hangi ya bakum gani gasngi bangin kung mau buram ya ka lengko sngi ka jingwan poe ka jong Reverend Thomas Jones
bat ka kurim jong u ka Mem Jones syakani ri ka bait ka jongi lo ki bait ka de ka bakum gani ka singi ka arpu ar tarik jong jeliu jong ka snem khat praspa sau puwe bala soj rong siar ya ka history jong ka balang Presbyterian hari kasi chantia namar ba uniu khundap shinrang jong ka kunhun missionary ya ka baka balang Presbyterian hari wheels kalapa ulawan ban yuk chat ningkong syakani gari kasi hasora namar gata nga khot nga wer ya pi baro ki baju pet ya gani ka channel ka Good News TV ba fin pelat ya ka por ka jong pi ban sngap katu kat ne syapang ka jing im ka jing tray kan chong uniu syakri ubarat ba ujong ublay na shimru ya ni kalat ban ai kublay Thomas Jones de ya pi baro iway pa iway haga kerteng ka jong try baru nong pen em ba jongi uchi sukres ka jingkeli ka mami kalong uniu Thomas Jones bat balay ba ka sorkar jela kal penbenaru ak ba kum ka ni singi kum ka singi shute haki henry utli ki district nadu ka snam arajar khatpra kini kilong kita ki jingkeli ki bangi ngin ya pusan lengba jong ka ni ka program habangi pai syaka jing em ka jong uni u syakri jong blay Thomas Jones ngin syambala ka ya u hakata ka arpu sauterik jong January khatpras pa shipo ka shinong Tanifred Montgomery ka badon ha Wales baru new Thomas Jones udai ukon jong Edward Jones bat ka Mary Owen Jones pat laong baudon shibongut shipara ukpa jong udai u mystery bat ngis ngutu bawan nakalong ying longsem kabaduk badai halor jong ni nongrim laong bauni u Thomas Jones shum layo ya kalat ban shong school kumalong pat kiwei ki parakhna ki berengkat bat u hak pakum kata kapor Henry kata kam shum lang khanglat baun yo ya ka jingnang jing start lahi kai ya u do khpa baun nang ban tho ban pule bat om tang kata ki kemegi kpa ki lahi kai ru ya u bat kila penhe pensan ya u ha kata kal jong ka jinget bat ka jingim Kristan ka bashisha bat ulalong u khna u badon akor u badon buram bat u tipsi ulong ru ba minot ha ka puli ka ktien ka jong ublay bat u samla u baju smart ban let shagi jingya senglang bat ju kloi ru ban yashim menta hagi kam jong ka balang nadu dang samla udon ya ka wei ka jinglong ka basngo tanat bagata ka long ba uju sngo tanat ban sakhi ya uchi sukres ban ya thu shaki wei pat syapang ujisu barhol adap arsan snem uni usyakri jong blay uli osngo ya ka jingkhat ka jong blay bol shim ya karai ban lek ban pentebit yala de ya ka jing puliniam habala ha Wales balaong bahadin bola pendap ya ke jing puli uli osngo shu bau blay ula khot ya u bau long uta missionary syari India Henry ke ga baca laya tu boleh kendo ya ke jing kam tam ka jing ya day bat ke London Missionary Society namar bakam shimla pediang ya ke jing kerpat jong u ban late missionary syari India namar bau doktor Congress ubala itu dakani ke society ula ai kata ka certificate bau Thomas Jones don ya kata ka met ka bakot ka bakhia bat umla ban lecture India dei halor jong kani ka nongrem baka Calvinistic Methodist Church of Wales lani ka Presbyterian Church of Wales kala sengno yala ka jong ka seng mission bala tip kum ka Welsh Calvinistic Methodist Foreign Missionary Society hakasnam Khatpras pa saupo padadin baladap seng ya kani ka seng mission lajit ya unu Thomas Jones kumju lembat ka kurim ka jong u Imam Ann Jones ban let kum ki missionary syari India badai ka kum kani ka sngi ka arpo ar tarik ujun hagas nem Khatpras pa saupo we hapdeng jong ka liur san hapdeng jong lap san
hapdeng jong lo ubak kadom. Bau Thomas Jones bat Imam Ann Jones kila poi hangtai hasora. Kilo kiba iet abangi pai shau senyang uben hei. Bau niu syakri jong ublei ula senyang. Syaka jat pen riu kasih penar. Kabanengkong kabangi deban kenmau kalong. Bala tip bala nyau buram ya u. Kum uta ukpa kidak tok kasih. Pi ban yo ya kabakum kani kanam ka buram kam shimlong ka lenti ka basuk. Haka sedang habau Thomas Jones ula poi ula syam jing kumno ban ya kren ban ya kana bat ki briu bat ki try shnong ka kopor. Handrei kani kam shimla kanglat ya u ula persyang ban penju penjan ula persyang ban penyadai parlok bagi try shnong. Bala ong mereka jing yarap jung ikatu kat ne kamtam ujong ka baru duan rai. Uniu Thomas Jones ulala ban keren ya ketin kasih malu mala tang hapedeng pra batla kendai benai. Kawai kabau Thomas Jones uyo nado bolas dang ya kam mission. Kalong begini kari kasih kam don yala kajong katok katar. Yala kajong kapuli kadangle. Bat kani kajing bom don yala kajong katok katar kala penlong ya ki weipat ki jat benriu ki marjan bakin pej taki khmat ka ba iben. Bakin keren ben. Bat bakin ongru ya ki bakin longgum ki riu klau. Ngej bu Thomas Jones sung tenat ya kabakum kani ula pelut ya kapor ka jong ula dem duki khat ban san ya kidak dakto kidak pule da kabu penongkam de kidak roman ban penong ya kaktin seora kata kaktin pedeng ka perthai kasih ka tin kot tin sla kabar kabu Thomas Jones ula le kalong ba ulong tu nong hikai uben nengkong laong bolas dang shua ban hikai haka yingsa ka jong katu kat ni kisamla barhadin ba ula hikai ki kini kila hikai pateng shiki weipat barhadin jong kani ula pliru igi school bar kumangitip ke school ka benengkong ka ba ula play kalong ha mouse mai hadin kata ha mau mulu barhadin jong kata seorang bangitip begini kidai kita ki lightly ki mission school ki benengkong hakani gari kasih jonge kabalai Thomas Jones udairu utau nong thok kot kasih benengkong berkakot kabola penmi nengkong ala tip kum kata ka kitab nengkong ne kata ka first kasih reader nangta bot sakakot tikir kabola penkela nakakot hakatin Welsh Rodmam hakabadon ni kita gijing hikai syong tenrai jong ke niam Kristan. Nang taga kot kabalai kadiga kot nong yalam bala penkela na ka kot the Christian instructor bat ki weipat. Kabau ula treshitom kalong ban translate ya ka gospel ka jong mati. Bat yakani ula pendep hagasnem kat praspa south hunriu. Bat kumju ula thoru ya ka kot pule syapang kajing kot jingkia. Daya lor jong kini kijing shisha kilok kibaid. Baurai badu rob me haka centenary balang uong kumne. Usaheb Thomas Jones ula jalong kata ukpa jong kasih alfabet. Bat utau nongseng ya kan nongrim bane jong kasih literature. Kabasaw kabingin syamru kalong bau Thomas Jones udai utau nong aibut baru nong hikai hakakam ka jam bat ka trei ka kata sumuhun ban syusyong klikti kumto netang hakabayalap ya ka gospel laong ru bol hikai kinong sora kumno bagin ti deuyong kumno bagin tangshun hakata ka rukom bakan long ka jing mentoy ya ki bat bakin yo nong syusyu ula hikai ru ya ki brio bakin penwandur ya ki wat yaki mokhiu, yaki sti, yaki lengka, bat kiwe. Nang tau lah hikairu yaki hakajing yadai bat ka rap karyang, bat kumju uru yaka kai kapateng. Ulah hikairu yaki kasih, bakin nang ban kai, bat ban penroy yaka yok kakot jong kinong syong senong. Kawasan kabangin syam mau Thomas Jones, kalong bau deiru unong yalap, kumu missionary.
Laya tu bahaba Thomas Jones ula poi syarilum jaintia. Bahaba ulai kendo yakin nongwan yeu ula shim yakalat ban yalap syapang uji sukres. Ula keren syapang kajing map uji su yakin nong pop. Ula keren ru akasengi kababot syapang kajing yap kajong uji su. Naga mentaki pop kijongi halor kading pana. Badlaong bagi patba kilet tu manwan sengap ya kajing yalap jong u. Bat kat kum kajing tu. Laya tu bana kini kajing yalap kajong u. Kila don kibala sungu kendo ya laki pop. Kini kita yam rengkat bagi umat kibajau nagi kemat jongki. Kilok kiba it kiba nyu kabangin syamru. Nau niu syakri jong belai. Kalong bau deiru utau nong ai dawai. Baru nong sumarpang. Bat ngitip babun kila yo kajing penkot nyaga keti kajong u. Ula don bentaru ban no senyang ya ka jaj ben riu kasi hakaliang kal jingle khoj ba ka jing sumar yagi bapang basitom. Bat ngam artatin bau niu syakri jong belai. Ula put ya ka nuksa kajong Jesus Christ. Haba wan syane ka pertai om dei taman yalap. Henry ban penkiaru yagi bapang ke basitom. La kalong akamet ne akamensim. Kilok kiba it habngi pai syakini gijing no senyang Thomas Jones. Nganut ban ong bakilong da shisha kita kiba kodor Henry Halendat jung gini baro. Kadon kata ka jing dawa ka bakrau Ia kata ka dor jong ka jinglong senran ka jong. Kila don shibun ki jing ki bau dei banyak kendo. Nadu ka basdang haba wala apply yang ka kam missionary sha India. Ule kendo mau siang kam tam ka jing dei bat ka London Missionary Society. Kam shimla pediang ya ka medical certificate jong u wat haba la penti kena da ki laingut ki doktor bau don ya kata ka met ka bakot ka bakhya ka biang ban lecture India. Kat adu baka balang hari wil skala hap ban sengno ya la ka jong ka seng yalam. Kanang ban pun urlong ya kata ka jing temu kabau Thomas Jones uang not kawipat habang ipai sa kajing ya lenti jong kajing ka jong u kadai kajing ya lenti ka jong u bat la ka jong ka kurem imam an kila mi na Liverpool daga jahat haka arpusan tarik November khat praspa saupo kila poi sa Kolkata haka arpulai tarik April khat praspa saupo badlaong bagala shimpor hadu kumbasan banai duna arsingi kajing ya lenti jongki kamlong ka basuk hak bakum kata kapor kampat don kanu ka core engine kabala awan penyat state ya ka jahat dei namar kata kadau kala shimpor hadu kata ka weiru ka jingja ka bas ngosi kalong marsen poi hakol kata ini imam an ila yo kelung bat itai kelung ru ila klat no nakani ka slapper the uni ulo ubadum ulawan biang ban kadum ya ka jing ka jong Thomas Jones haka bakal lok kabu itep mensim ila klat no nakani ka perthai haka arfu artarigu agos jong snem kat praspa sau husan ngasngu pala ban perkhat ya uniu syakri jong belai bawa dapdeng ki bakum kini ki jing ya syam ki jing mat ki jong ki thang jong kamara ka bau ban mat ban syam la kenran den ula pet syakmat ban pendep ya kata ka jing temu ka jong belai ka bau don lengba ka jing jong ka wei ka bala penok men CMA yo Thomas Jones hawas dang ya ka kam mission ka deiru ka jing syak kentho ka bawan na ki sahib sarkar ha ka tu kapor kumbala pau ka kot through the green door bala tho dau sahib Nigel Jenkins kabaong Kuba Jones kilit paino shala yeng shala shnong kakamsuk shibun ban hikai yaki shri halor jong ki ding ban ya hikai yakini ki brio kabamut yangi ki kasi ngam artatin bakini ki keren kin jindal penmong yauni usyakri jong blai komu tahu missionary ubala kloy ban ino bak yala ka jong ka jingsuk
jong ka shnong ka thau ka yeng ka sem ka jong ban wan shado ka ni ka ri khasi ba e jongi bare ki snem gi ba kham hadin ngin shamru ba ka mi sa ka wei ka jing e ka jing em jong u ba ka ta ka long ka jing ya pher jing mut apreng jong u bat ka mission bud sakata banrap sakata uya tung khu mau siang kham tam e bat kita ginong senshar doli hakabakum gata kapor kham tam bat u hari English u balong u assistant political agent jonga East India Company loong ba uni ulong uta u bla ju ban ben u bla ju knyon ben yaki khasi kham tam aga jingya dei baga khayi kapateng ngitip baga thani riwar nadu handai galong wa pau namba kham tam aga penmi yoso nyamtra Barlaong habala tung yaw new English kumuto assistant political agent uni ula shim kabu ya kata shuki ya ka ikhtiar kaba uudon hakaba ula penbor ya kini ki try jong ki briso nyamtra baki dei ban shalan yaw so ujong ki sha ka company ka jongu ula penboru ban siu kambun sha una ka jingmi halor jong kani I professor Helen Giri yuong u English ula shim ya ka pisa bat u ai haki tang kawei na kalai benta bar hateng kawei na kanriu benta ne kawei na kapra benta jong ka pisa baro balong bagi kasi Kim Junot banyale persya ya kane namar kisha berngem bersit don na preng jong ki bala persyang bandi hino ya kini ki mar henre kila sya pensitom ya ki ying jong ki la lit jubor bala penjuloru ya ki dingso ki jong ki u Thomas Jones kumu missionary u badon ya ka jing it ya ki brio ki bau syakri umla banchu ngap halade umla banchu ngap tang halade kum tawula file da ka court case ya uni u hari English berkat kum ka jing ya thu lingba jong ka history ngin syam bakini gidi ki jing ya le ki bau Thomas Jones ulade ban ya lingba Henry kani ka jing tre shitom ka jong u kam syam lalong le no e habakani ka kam kalapoi hadu ki bor ki bahalor hakol kata bat lingba ka kaipot ka bawan no commissioner of Dhaka la rai ban penkenria kam no yaw new English shabar nagari khasi namar kilalap ya ka sabut bauni ubri uju thombor ya ki khasi u thombor bat kam trai ya ki jaka ki puta ki briso nyam tra jong ki briu jong ka than riwar haga to kapor bat kani kala penbitar yu new English haga bola pha dagi briu ban penyap no sendan yu new Thomas Jones so sen ayo Thomas Jones bapli ula shulait im daga sat nakini ki riu trang snam borula pet yap lingba kita ki lauba ki lausan ban poi shadu Guwahati ban Guwahati daga ling shadu syakal kata kilok ki ba ki singi ki ba khaddo jong Thomas Jones kilong da shisha ki ba sengo pangnot kini ki jing yale ki ba umat ki bla torture yu mentally physically haka met bar ka jing mut ka jing perkhat ka jong u kala penlong yu bon kempang kala penlong yu bon kempang batla ban ong bau hari English ulalong ru ka dauba jong ka jing kempang ka jong u bar ka jing yap ka jong u klem dei por ula klat nagani ka perthei haka khanriu tarik u September khat praspa South Hundai ha Kolkata bala tep yu hulum jing tep Scottish Burial Ground Park Street ha Kolkata kilok ki biit ngin syamba walau Thomas Jones udon tang kumba katu kat nisnem hagani ri khasi ka jongi anda ngila ban ong bagi kam ki bola le kilong gi bakrao hado kata-kata bakum ka balang bat kub ka jaj ban riu khasi barok ka we ngim dei ban klet yaki mati ki jongu kentang yawai na ka jing tre ka jongu ni syakri barat ba jongu blai ubala sandur yaki alfabet khasi ngin syam bakam syam lalong leno baka ktien khasi kala nang kiu
Bangi siam ka snem kat kandai spa prapuwe. Ka nehu kala play ka kasi department. Barga snem arja nriu la kan tiu kerdan ya ka jingpuli ya ka ketin kasi syadu ka kerdan PhD. Balang baju gini ki snem. Kala dondu kata ka jing angnot baka ni ka ketin kasi kan yorung no. Hakata ka kernit ka pra jong ka riti sensyar jong ka ri India. Ka puli puthi ka Thomas Jones ula sanjur. Kam day tang ya ka balang Kristan. Henry ka day nagamanta ya paro. Namar kata ngimla ban kam try yu Thomas Jones. Namar ulong nakabenta ya paro kum ka jaj ben riu kasi. Kumta kum ka jaj ben riu kasi bar kum ka balang Presbyterian hari kasi jantia. Kalong ka basyong hok ka badon nong rim. Ban ken mau buram ban le buram yu niu syakri ujong blay. Lok ba it abang ya keren pat syapang kata ka rukom tray mission jong Thomas Jones. Ngin syam ba udai ubriu ubayo ijngai nado kabakum kata kapor. Laban ong hakabakum gani kisngi ki bementa bola penong kam ya kata ka holistic mission. Kabamut bau pelet jingmut ya ka kam mission om tang banyalap ya ka gospel ka jing penim. Ya ki briu bakin light nagi pop ke jongki. Henry ula persyang ting ban tray ya ka baha kamiat hakata ka imlang ka salang kanang bakin tiu ya ki kasi hakiliang baro. Namar kata ngin syam bau ni uju yarap i kasi bakin nang kumno ban tray ban kata ban kamai kaji ban kai pateng ban habadon kajing syak ban ben kajing syak iben naki briu kamtam naga sorkar pareng haba kum gatu kapor uni umla ban susngap klem dale naga mata jongki kilok ki bait ai ba kajing im kajing tray bat ki mati jong Thomas Jones. Kan yai keren hangi pateng la pateng kum kabalang bat kajat riu kasi banginang la ya kaban yai pen ba pencana ya ki ki bakodor ki bau niu syakri jong blay ula sanjur anot ban ong bola pendep ya ka jingdawa ka jong Jesus Christ ya kata ka jinglong senran ka basisha hakabau Jisu ong uta uba syem yalaga jingim undo no yaka. Baruta uba do no yalaga jingim nakamenta jonga. Un syem yaka. Berngangit ba ublay unong hau. Bahame usyakri babaha bar minat. Mila minat yai bekendiat. Teon sa ainong hagi babun. Thomas Jones ula ino hangi. Banginang tredep. Ya kabadang sa. Ublay un kerku. Nagamanta ka buram jong u. Amen. Ngini penuai no. Hakabawai no jong keni ka program ka jongi ka jing ken mau buram ya ka lungko sngi ka jing wan poi ka jong syakri jong meu Thomas Jones bala ka jong ka kurim ka jong u hangni hapo ka ri ka ba ka jongi. Toda ai ba ka jing ai ka bada piang ka jong try benong penembe ya jong Jesus Christ. Ka jing ba ka jong blay pa na bom jukod. Ba ka jing selok ka bathiang. Kapa pensyaj bor, kapa pentingan numen sem bakoi. To gini lai ke bilang ublay, kena syong dap kerai rengkat lembat ni. Kum ka balang, kum ka ri baka jaj menriu. Nado mentah syado ki bom jokod ru.